Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus. Ïa kata kaba nga la ïohi ha kata ka miet. Ki lyer ki la beh kyrthlep na ki sawdong ka bneng, bad ki la pat tied ïa ka sla duriaw. Saw tylli ki mrad kiba heh ki la mih bluit napoh duriaw, uwei uba pher na uwei pat. Uba nyngkong u i kum u sing, bad u don ki thapniang u pukni. Katba nga dang peit, la phut ïa ki thapniang jong u. Ïa u mrad la rah joit, bad la pynïeng kum u briew. Nangta la ai ha u ka jingsngewthuh kum u briew. Nga la ïohi sa uwei u mrad uba ar, u i kum ka dngiem kaba ïeng ha ki ar kjat. U kbum lai tylli ki ïing krung hapdeng ki bniah jong u, bad kawei ka sur ka ong ha u, "Khie, pynguid da ka doh." Katba nga dang peit, nga la ïohi sa uwei pat u mrad, u i kum u labasa. Ha ïing dong jong u la don saw tylli ki thapniang, la kum ki jong ka sim. U la don saw khlieh, u la don ka bor synshar. Katba nga dang peit shuh, nga la ïohi sa u mrad uba saw. U la long uba i triem, uba i shyrkhei, bad uba khlaiñ bor. U la don ki bniat nar kiba heh, u la bam sa bam, bad u la kyrdem katba ïoh. Um long kum kiwei pat ki mrad. U la don 10 tylli ki reng. Bad katba u dang peit seh ïa nga, nga la ïohi iwei i reng iba rit, ba i mih tluiñ hapdeng kiwei pat. I la kdiah lai tylli ki reng kiba la don lypa hangta. I la don ki khmat briew bad ka shyntur, bad i kop sop. Katba nga dang peit, la pynbeit ryntih ïa ki khet. Uta uba im junom, u la shong ha kawei ka khet. Ki jaiñ jong u ki la long kiba lieh kum ka ïor, bad u shñiuh jong u la kum u shñiuh langbrot uba lieh phir phir. Ka khet jong u la pynshong halor ki shalyntem ding, ka phalang da ka ding, bad ka wah ding ka tuid na ka. Ki paid bynriew da ki million ki la don hangta ban shakri ïa u, bad 100 million ki la ïeng ha khmat jong u. Ka dorbar ka la sdang ïa shong, bad la plied ïa ki kitab. Katba nga dang peit, nga la lah ban ïohsngew ba ita i reng rit i nang ïai kop khat shi khat. Hamar ba nga dang khmih thuh ïa u mrad ba saw, la pynïap bad la pret hapoh ka thylliej ding ba un ing duh. Na kiwei pat ki mrad la knieh noh ïa ka bor jong ki, hynrei la shah ïa ki ba kin dang im sa shipor arpor. Hamar kane ka jingïohi paw mynmiet, nga la ïohi uei re uei uba kum u khun u briew. U la wan kham shajan hapdeng jong ki lyoh, bad la leit ïalam ïa u ha khmat uta uba im junom. Hangta u la ïoh ka bor synshar, ka burom, bad ka kyrdan syiem, khnang ba ki briew jong ki hima baroh, jong ki jaitbynriew baroh, bad jong ki jait ktien baroh, kin dup shakri ïa u. Ka bor jong u kan neh junom, bad ka hima jong u kan ym kut shuh. Nangta U Jisu u la kren ha ki kane ka pharshi, "Ha peit ïa u dieng dumbur bad ïa kiwei pat ki dieng baroh. Haba phi ïohi ba ki la khmuiñ sla, phi tip ba ka lyiur ka la jan. Ha kajuh ka rukom, ynda phi la ïohi ïa kine kiei kiei kiba jia, phin sa tip ba ka hima U Blei ka la jan wan. To kynmaw ïa kane, kine kiei kiei baroh kin sa urlong shuwa ba ki briew kiba im mynta kin ïap baroh. Ka bneng bad ka khyndew kin duh noh, ki ktien jong nga kin ym duh noh."